Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kedorbar snong maulai mauro haka arpo kundai terik upnai jileo arajar arpuway kalapen pai marmar yo ukau ubasneo shaka office jongka ICDS hadin baka snong kalalap bo neu kau udai ubasneo katkum kajing tho jong general secretary ka snong maulai mauro kajing lab bo neu kau ubawan ling baka office jongka ICDS udai ubasneo kalong hadin baki pajba nong bam bat kum juru kinong sam kilo ujor shaka dorbar snong halor kajing sneo jong neu kau ubam ya hap shu ban sam shikibreu Kedorbar snong kala dawaru yugatanat food and civil supplies bahkan penlong na kajing tokit halor kanega kam kenang baki pajba kinyo baid do ukhaw ubabha nang ne shakhaman Nakalang ka Dorbar snong mulai muro ngikwa wan pedip syaka sorkar jela lingba ka Directorate of Food and Civil Supply bangilayo ya ka jing ujor naki nong snong kinong bam wat rengkat kinong sam hawedei wat uni ukhaw ICDS ngisngo ban kentu ya ka sorkar jela lingba kani ka Directorate Food and Civil Supplies bahkan tes bat ban pensyai kumno yo uni ukhaw baduk lakhle lang bat uni ukhaw ubasniu uni ukhaw ubasniu an pen EFP pen ulong hadu katni ulong ubasniu hadu kata-kata bat lesi ngalaman ong ula bandai ukhaw plastik bat ya kani ya kajing bha bat ya kajing sniu lala hi ban confirm hi naka food safety te nakalang ka Dorbar snong jong mulai moro ni songkhya habai dei bat uni ukhaw ubawan lingba napo ka ICDS te kai ka bangi songkhya kalong ba hadien ba kajing don jong kani ka lockdown babun ba kibriu kijongi kiladu ya kabela laduk lastat bat habayo pan ya kani kalat jingirap kabawan na ka sorkar jela lingba kini ki jinga uni ukhaw ayo pat da uni ukhaw ubasniu teng sobon ong ba akum kani kapor kolong ka ka ba kum ka sorkar jela lesi ka yurot lesi ka iben ya ki briu ki jongi deha kani kapor ka bamtaru nagalang ka Dorbar snong mulai moro ngisngo ban penram jur habai dei bat kani ka bentah bat ngasobot ong kani ka por ka bamtaru ba ki he ki han ki baruspa ki bam da ki babiang nrei ya uduk ubo jencar pat la ai bam pat kum ya ki kso bat ya ki miao te kani hi kan bu ya kejingma ya ki khlung ki khna kiba laisnam hadu unrusnam ya kaba kidei ban yo ni ukhaw bat kham tamru kan bu jingma ya ki briu ki pun khun te shwa ban ai bam ya ki boduk nga sngo ban kentu ya ka sorkar jela sngo bha dei ban da test dei ban da le checking bha na kaliang jong ka food safety lani kita ki inspector nga sobon ong hakani ka poru bakat ya kisnyang ya ki masiru dang ai da ki bam ki babaha hendrei ya ki priupat lai da ki pasniu hatu kan longmo tinga sobot ong hakani ka poru na kaliang ka Dorbar snong jong ka molai moro ngin pen pai no ya uni ukhaw ngila ong ya ki briu ba kimdei ban bam shu bat hakaju ka poru ngikwa ban kentu ya ka sorkar haba ngiyo i lingba kini ki jimbam ki bawan nang tena po ICDS lingba ki agan wadi ngi juyo jingtip ba kini ki jimbam bala ai nakaliang ka jong kiru kum kini halwa mix ki badai ki jimbam jong ki dhar lene lese ki jimbam nang tena po rithor ki priu ki jungi kimbam tinga so banong ban kentu pat ya ka sorkar kadai ban penmang susu pan da ki dot
da kishana lani do ukha bobha bat kiwei ki terter ki babam ki khasi ki jongi de ha ka jo kapor nakaliang ka jongi nakaliang ka darbosno mulai moro ni sngo ban penramjur habidei bat kane ka benta ni ukha hi ulong ba ngiyo menen kasngi te menen kasngi hi kilaya pentip hi kinok song bat nakaliang darbosno hi wud ka la simkhia kala lek ban pet habidei bu ni ukha ba ulong sha ukha ubam long ban ai shaki nong song ki jongi le se ban siat ban bam ngi la ong ban nakaliang ada basnong ba ngim dei ban pha siat habide bu nu khau ngi dei ban bret no si sendam habide bu nu khau hi bawan ai na tin po SDS kila khle lang bai kum ne bun hi bos niu hi ngani thu ye phi ba nakaliang jong kini ki union jong ka aganwadi ru le se ni ki VLCC committee ru man kapor ki ju ot ki ju ujor sakite ki nong penya habide bot ni khau le se saka directorate le se spok office jong ka ICDS mo CPDO mo iba pet ye kani ka penta henrei om judon ban simkhia habide bat kani ki jing sniu jong kini ki marba mardi khamtam habide bu ni khau te dene kani ka daw long pa nakaliang ka darbasno ko jungi ru ngim la su ban su tep anyau la ni bangin su ngap habide bu kani te ngim ban si ngi haban penpau penmi perthai habide bu kani namar ngi uni hi ngila ngi sui i ba udei hu khau bosniu ubom long ban bam namar ba ai ya kata ka jingbhan ka jingsniu ai ba ka sarkar kan tes ya kata bat ngila thang meneru ba uni khau ulong thik mu khau plastik bat u meding abang thang u meding ting sung tho ba phitang supet u khau bat uni ubom dei khau ngila i thu mo unu ubha unu bosniu te kani hi kan long kan bu ya ka jingma hadu kata yaki paiban action sunong jongi idon ki santang yo namangi si yo haka lai ko tar mo haka si snam kan tingi si yo ar paket ngi si yo uba sampau kilo ar paket unta kilaya pentip na udut mas yo ne don ki yo samru tenre nakaliang irong sunong pat ila pentip segitu kinong sam ba kita men phone buat lah ni ngila pentip no situ kinong yo ba kim dei su ban bam yo kha mo tu kimar bam hi bangi yo kilong kum wata suji te u shira u khau u dai te soyo chong ka phanyang ka mulu te murik bat jagri kini hi bangi yo te mo boyo man ta hi bosni hi dei tang khau hi ndrenga ni thu ye phi naka aganwadi union ru ngila yo jingtep kila phone te borbor hi ki julong kum ne ngimtep pat le se yo gidang don pat ki we ki item su ki baju sniu man naka ki por ki dep ru tenre naka leng snomoro hi ki jungi ba mangi yo man ta hi galong tang u kha hi bolong kum ne sniu kan